Sasisin haganega janmiet ni kwa ban ai kublai yapi ki parlok ba ki prabanget nganget skem ba kliyo shibun ki jingkel cooling ba ne ki jingye pule ya ki dak kishin ha kisni ki ba khadu naga kitin ki jong blai ban ngasko kmen ban yang so bahag ni kapor ya I pastor P Lamare na pastor Amri do ber kumju ba Livingston Carpran dan kini ki panelist ki ban ya sam ban ai ki jikai ha ka be day but ini ke subject Shpang ke jing em hanong kendong bat hasor. Niyo isha hagini kisni ba ki bapun ki briu na nong kendong ki le ban lek hasor ban la pendap ya ki nong ba de ki briu na keleng ki jela na keleng ki vi jong ke perthai. Bat kani ka pen I ba kalaya stet shisha kani ke jing bun jong ki briu hanong ba tang hagini ki afusnem niyo isha ba kumno kisor bat hashalong nang ta kisor kum ha Guwahati bat keleng jo ki jelah India ngio I ba kinong ba kila roy kata-kata ki briu kila celai tinginya pek hagani ke jarmit ki ki jikai bangila ban yo na ka tin ke jong blai ban pinkre ngi khamtam na kam ta ke jingwan arsin jo Jesus ban smuthu ek em ha nong kendong ba sor te shwa banginya ya shaprang kwa banginya pandemic li jingi hagi jing doai Kok pa jing bahap neng ni kerpat yame hagni kapor ba menyalam yang ni do mensim khoi ba ke banginya keren kan long ke jingkel khu nagam ta itu ki bayo snow badam ta jong niru ka bangi ap ke jingwan arsin jome ni pan ni dawai ke keteng ba tyang tam jong Jesus Christ amen Amen. kumba pilih snow bat pilayo iru ya ke jing petip ba ke subject bangen hagni ka Janmiet keresh pangka jing em hanong kendong bat hasor. Nga nges kamba kibabun hibriu kila bat penyapher ke jing em hanong kendong bat hasor nrai. Ngadon katu ke jing kli hagane ka janmiet bat ngakwa ban kli ya I pastor P Lamare. Ke jing mut jong ke jing em hanong kendong. Kublai pi baro ki paralok bat ki prav ngai ki bios ngawi ke khubor hagane ka por bat ngai skamba kejing pule ke jongi bat kejing batai ke jongi kene por kan long kejing mentoy nak benta jong pi baro I we banai kublai ru ya I baba Sylvester bat I bafla bagila organize ya kene ka Zoom meeting lane kene ka jing yalap lengba ki media bat hoy kau kwa banyak no hi shaga jingkel li bal ai hanga bat kata gede ke jingmut jong jing em ha kinong kendong nangai skamba pile pule kato kat ni ki sni bat kimit lengba gene ka kot ke bakran shepang ki jingjia ha gi sni ke bakhadu blatho dagi ilan jiwai haba kran shepang kini ki jingjia ki sni bakhadu hoy kalen jiwai ka yaiban bat ka yai khot igibru gu jong blei begin mi no na ginong ba kham kloi kat ba phila ba pinthit ye go we jaka hag ba phila ban don ye ga kper phila ban snai ga yeng barit bat kumta ki khon jong phi kin he kin san ha gini ki jaka hanong kendong bat kata galong ba phila ban thung igi jing thung bat phila ban thung igi jhor ki so ki babang bat ki bathiang bat ke jing im hanong kendong kalong ba phila ban yo gal er ba khoi phila ban yo yaga jing im ba khoi hagba amdon kino ki jing na kaliang ga sorka na kaliang ki pajba bat khamtam ba pinyo ga mariang ba sngotonat pinyo ya ki wa doit ki ba khoi bat ki ki ba khoi bat kamariang hi galong ga ba itanat ba phila ban I gi jing thau gi jong blei bat phila ban pentibit ilade lagade ga jing long ba kenjam sim lane ha galiang ga met ka phat phila ban yo gi jing suk jong ga sim bat kham tam ngi gi por gi sngi gi khadu bang im ngi jing jinjar ba gi jing sitam ngi ba gi jing im hasor hi kalong ga ba khap ngia kalong ga ba la pendking hi daga imlang salang kham tam da sorka kumagin gi sngi bat gi por gi menta tugumta gilan jiwat ka ong ba jingai ngi nong ba ngi dei ban thi di jaka itu gbala
bat hoi don bun ki bomla ru handre ki don gi we pat ki jingerap ki ba phila ban yo hakum gini ki por tengai scam hi ke jing im hanong gendong kalong ke ba kam khoi kam suba na ke jing long jing sneu jo nang per thei nang ta ka daw gi lan jiwai ka yai khot jingi ba ni dei ban im shagi jaka nong gendong khenang bingila ban yo ke jing ye dei ke ba jan ma du ble ha ke jing jar jar jo ko mariang bat ke jing itnat jo ko mariang bat ke jing thau ki bo ble ula thau kumbang naturally ke ba long hi ki jing thau jong ble klam don gno ki jing e Kublai Shibun pastor nan tak jing pensyai jo phi spang jing em hana pendong kumba kla ong jing em hana pendong kalong ba shisur shidur wat nase dangi lek mentah ba ni don hanong ba kadon jing fair balik chino pendong pat ngisno da ka we pat ka jing long ka jing khot na ka ni ka nong tho ka bala im hai kini ki spa snam duduk sem ki khat praspa hadu snam ka khnai spa khat san long bak la ai ke jing tu bangin mi no na ke nong ba ha ka bible ngi even ke jing betha i ke bri jong blai ngi ina do abraham ngi ina do ki khun jong adam na ka jing her pateng uset ini ki bri ki ju im ha ki jakalum na ni kham jingai na ke nong ba kad ba ngi i pan na ke jing her pateng ju kan pat ki jusno tanat bansa ha ke nong ba man ngi tip shibun ki jing ha ba de ke nong ba dengan kuat ban keli yai ba loving son karpran haga bede but ipas lak takne spangga dingrap bangila panle ha akpe ngong ha nong kendong dengan kuat ban keli ublei ubu hayu ada mat ke em hadin bu rat hau yaki Abang ipe ya ka jing penlong ke jong blai ya ka benang barika kendo kumbahan riusi bakti ke ba yo u thao ya ko we pasni ba kada kada ke jing itu kana Genesis but ya ki real ki banang kong balong adam bat ka em ki bawla shna baru dapu ki hakak Eden kadai kata ka yeng ka banang kong ane ka caka syong ka banang kong ka balong ka kenca kpir bau bleng la kadai ki kumbaya katu kecing batal mentat naik pastor pilamare kata kadai ka original plan ka bangil bau bleng labo kublai shibun ke jing khot ka jing em hanong kendong ha sha ke jing smu be jong blai bangin dai pai biang kumba ulong ngi i ka kam bau ai hau adam al em ban rap ban riang ban smu tu shi shi ke jing kren ha ka bari ba ke jing em hanong kendong nga pa phi ba phim hinya sha ba yai bud ba sha score ya ke jing hikai bangila ban yo ke ni janme yo jesus la pha shi ke perthai bat ula ai shibun ki jihikai na ka ktien kumnu bangi de ban em na ko ban kli ai pasta amri ki ai ki kendon bo blai ba bom jukut jongi wala jit ban bu na da ukun jong Jesus Christ Blai shibun pastor ya ke jingkelin hoj ublai jupta yang iklam da bo shwa ya kanuksa ubo shwa ya kanuksa nang ta ai kai pat ki haba ublai upha yo khon jong u shakna ka perthai ujit ka jaka ka bakrpang na kamtaw khon jong u ka jaka ka ba ublai ula jit yo khon jong u jisu ade ka ying ka ba jingai naso ka ying ka badan hapdeng kilom galili ka ying bala penne pensa da ka hok bat ka jingim ka bashida bat ka jing treminat ka ying ka ba kerkut da kilom ba jerngam ha ka ba ka mensim kan yo ya kalat ban pusan ya kijing thau ba janai jong ublai kata kadai ying bat ka kendon ka ba ublai ula bot na kamta ukon jong kublai shibun ya ke jing batai jong pi ni ko mo blai usaindur ba ka jing em hakanong kendong ka kayarap ban nang spang ka mon jo blai bat kumu ba kala ban let's say ban yada yangi
na kijing kita jong ka bor jong kijing sniu hanong ba tinga ko apa ni poi biang sya kaju ka benta ke balik sing lakli pas telah mari benes pang kijing mo jong kijing em hanong kendong dre kijing kli kini ke pol kolong balai bagi briu jong blai kide ban em kham jingai na kinong ba Blai sibun nam ta ta jingkeli hoi menik ngala persang ban batai kendiat ha bai dei sepang balai bagi briu jong blai kidai ban im jingai nagi sorba bat kata galong hanong gendong te kumbang ile pule kini ke kot kalong ba hoi ngis ngau thu ba kindon sibun gijing pun sitom beng hagi sngi ba khadu bat khamtam hagbai dei bat ka sonde lo hoi ngi tip ba gijing pun sitom hi kan sedang nasor bat khamtam kan sedang na US na Amerika kumbang ngi ong ma te kumta kan pur tete but kata let's say kala banwan khamadin hendrei banung kong hi kalong ba ngini yo ke jingker khu jong kamariang ke jingker khu jong ble leng ba kamariang bat khamtam ha ke jinglong jingman bekerja mensim bad hoi jabangi don ha ka mariang ngi sngau khu ban ngi sngau suba bat ngi sngau don ka jingi dei ke bajan na kwap ni thu bi khandia spang ke jinge syam ke jonga mensuang ala hikai ha its kumba sipos nam bad ka por ke banang don ha its kalong bagajing im bekerja mensim sisa galong ke ba sngau tunat bat ke ba sngau ke ba sngau melung namar batang supoi ke si bengkre ngilayo ban lek sigi jing seng bat baro gibe don hakatu ke kampas hoi ngilayo ke jing yeslok khamit si bengkre bat ke singi sebaton bat ke long ke bakhuj bat ke suba kita ke jing ide ke jing bat ble andre bainu jor bat hang ni hasor hoi lawan ke si bengkre lawan ke mit si bengkre balai jing seng abang ngilek ngi kendu sibun gibreu gibe lek sayo jahat ngim itu bat ngintip sey ge lek sey ge wan bat kita ga jinglong ga environment jong ga skizabaton kamdon jisa kita ga jing skotna andre hanong gendong galong sha ga basotna tamtam ga jing de ga jong badu ble bat susu ban batai balai bang ide ban im bat jingai naki sor galong ba ngin like sibun ga jing sneu ba bunjai kamtam ga jing pun shoy ga kring yagi khon samla jong ni bat khon samla jong ga balang bat sibun ki kam sniu kam jaklia kamtam ki kam sngau bahag bajle menta kin ki sor ki bangi im menta bat ban kier na kita ngi don kam ban im ha nong dong kenang mila ban kier kum na kita ki jing sniu bajle menta ki kam auria ki kam khalai ki kam dikiat ki kam kai kan the bat kum ta ki kam ki babun jaj mila ban syam hasor bat ki khon samla jong balang kinang na kum kini ki jaj sor bat kumta ngila ban kemau ke sodom ka kamara bat katar ko de gaju nomar ba pop ke jelai than asor asdom at kamara ta ka dau bleu thang no eka bat kumta na ka banta ga jingko jing khiaru ngila ban yo ye ga jingker khu sisa hoi nga kenmau biang ifi ngapen kenmau biang ifi ke pot ya i ba ke ni don ni jaka ka ba he bat ka ying ka ba he ang ni asor hano silang andre menta ila thit bat lesnai ga ying jong isha nong gendong kampaji na melim bang agli sen balai pi dino jaga jong pi yang ne sor bat pi thit nong gendong yang ba namar bagi lan jiwat ko ang bagi sib khadu dan kam yang i begin thit gi jaka senong gendong ban insa ngin im hang ta bat kumta ila egata sisa hoi to ai bu play undot kat bat ni kat ba ngidang perkhat bat bu igini gi jimut jimber khat ba ngitim sedang gendong gitu gi bala bat na try kan long ko basngo tunat yangi ba ini bisa nong gendong kenang berdaga jingi de gi jongi kan long ko basuk ko basuba bat ublei bat like nagi nagi jing punsoy jing kring jong boman kiba la ban puni jingai yangi na ublei kublai kublai sibun pasai ke jing batai jong phi nese ngio isisha balai kalong badan kami ngi ban kham sa kham paji na nomba kumbalong manakani ha gajing wan jong reka klam
COVID-19 coronavirus kumno ki beliau ki ba sa asar ki kim shisha lakhang ga yo ka hat akhang ga jing jing ta ki ha ban hi senong kendong namar ba senong kendong nang la hi ban yo bam ban yo isha ba imat ka ni ka de ko wen ki jinon kam ba ngiran kam ban ki caka ki puta kanong kendong ban ada jia kum kini kom api om ne ngila ban rep ki jula jong teng teng yim la ban yo jing bam na sor ni ha ban de senong kendong ti ka try ka ni kalong ka we da ki jing don kam but sa ka we ru na se ang akan mau ya ka jing tho jong ka Ellen White House nam khat nai Spanyol ko ong ba ban ya dai ki khun jongi ru na ki jing snu ko ma plakran man ang akan mau Bill Gates men ba thau ya ka to ka jing roi na mar u im aga por ba gidang yo ai khun jong kumnu ble kumnu ngila ban pe san ye ini khun jongi ha ga ne ka prathai ka ba snu kumni te hoi shisha kamlong basuk endai ngitip ko ble wi rap ini kumni shibun te ha ka bai di par barkin nomba ya namang ngimtip menu shisha nomor kinauba kila roystat hadu kat ni ka kwa ban clear ba loving son menu ba long no sedang baningkong ban te ka nomba namang ye ka jing tha jung ble hi kwa hi bangin sa shi ka ka rasa ba kampaji na kinauba Dari Shibun habang ipet ya ka jing sedang jong kanong ba dan altali ke jing man kat kum Genesis yo i hangne ya ka jing ya sham ka jong ukan baru ave hadien ba ula penyab ya la ujong upara ba ula sedang ban wat jaka shani shatai shano ban pen badai hadu kapor ba uyo ya la ka jong kalong yeng ka Bible ke itu ilaban kule Genesis lamang basau dekat bakatnyo ula sedang ban shnai kanong ba bat ka jing mot ka ba kham sha shisho ngin sham na kalanong ba khatwe hadien jong ka jing shlei u Noah u yo biang ya ki katukan ni ngot ki paten bat kila sedang banyak perkat kumnungin le ban yada na ka jing shlei jong ka bat ka Bible ka yatu ba da ka jing ya perkat lem ka jong ki da ka jing mot ka ba jing mot ka ba genjap real ka jong ki ka Bible ka tu ba kila sedang ba ya dan nong ba Genesis nang ba kata ban yi ba kani ke jing mot na kaliang chong kan ba na kaliang chong itu di balawan naka paten ke chong Noah di chong jing slo ba ka sedang mi kanong ba ko ble shibun da ngi i hang ni ba ukain dai ulo tau ba te ya ka nomba ka baningkong ba tip ka kum ka babel ban ngi i ki jing sniu ki ba mi hadin jo gani ka nomba ngi tip ru ba kibun ki kam aurea ki balami na ka nomba ho ngi i ka jing roi ha ki jing tai dai ka jo ko ngi i ru ki jing roi jo ki jing sniu kami ka jing ya shonglok bun brio ata ki kam aurea ki ba fer te kanisha kami ka jing e te ngilai crunch pang ka jing bangi haban head na nomba ban le sor na nomba ban le nong kondong te ngakwa ban klipat ya kumnus pang ka kam jo ble pastor abri ka ka pedeng na ka center jong ka mission ka jo ble but ada baru ki haban head no nong kondong te ono ban yalap hasor ai ble shibun pastor ya ka jing kli jong pi oi kum ki breu ki jong ble ngire ban mi no na sorba hari ngide bat bandan kita ki jaka ki ngide ban trepat ya ka kam yalap om da ka basa ne hasor hambe da ka bawan jingo ya kisor nakapor shakapor ngide bandan ya kini ki jaka ki ba ong ki jaka trekam shabar la nektin pareng ngi khod ki outpost ki badan kampaji nasor ni iya kane harajing jong jisu performance ni bunsin uyalap sha ki nongba uyalap sha ki jaka badan ki breu ndrei nakapor shakapor pat ngi i ba hadin ba udep yalap ulai ki jaka ba kenja bat ulai duai ki jaka lom ki per ba itnat bat ulut kapor jong hakajing duai ikumta ki huri hura jong ka sorba ki long ki mau jin thot nang ta ka kam ka jong ublei ikumta ngi de bandon ikini ki outpost aga bangin trai kam na kita ki outpost ndrei om da ka bangi sa ne hasor ndrei ublei pat ka kanong tho ka shakri jong ublei ka ay pat yangi ya ka wai ka jingbut bangi ide ban jet ya ki breu ki ba sngur ka jinglong
bantrei ya ka kam ke jong ublay hasor ka barang syak kalat kata kada ke jubah kuda sibon Kublai shibun kuba ka jika kalong ba inde bang ino ano shisundan ya kanong ba dai ide ban lesha no kandong tambah ka joko por pa ni inde ban nendet ya kanong ba lese kong balong u eno haka bible bayat ba dublay lai spa rup sansnem long ba u kam sutanat ban pulut por bandan shino kandong rai mensingi ujudan hanong ba ban yalap ya ka gospel kublai shibun ya ka bakila pensyai di hagni kapur ngakwa ban kli ya i pastor pi lamore kadang ke jing kli hangni ki ai ki daw ki bangi de ban bu ani ki ai ki daw bangi de ban bu ya ki jaka puli bat ki jaka jing sumar shabar jong ka noba leni jong ka so kublai sibun namta ta jingkeli hoi kidon sibun kidau kiba ngihaban bu ya kijaka pule bat kijaka ai jing sumar sha kampaji na sor lane shanong kendong bat kata galong gumba ngi kumagi gi sngi kiba menta haba hasor don sibun ki jing huri hura ngila banong lese ki jing benthut ki babun ki bala ban long ki bawan na ki liang ki seng bahalang ki ba ban bat ki ba strike bat ha ga ba kamtam ngila bani i kum gi jaka ha manipur lani ha imphal babun sin hi gi khna school ki habban ya shong hieng namar ba sipang la strike de go we ga seng sipang la strike de go we ga seng bat kumta ha gi sisnam hi lesi kimla ban yo banใน school man la gasngi de hagwe galiang ru lesi kila ban don gijing thut na galiang ka sarkar lesi ke sarkar kala ban ai de kumne kumtai ki protocol mo ki bangila ban ong hoi mentang ai sngew ba bun ga sarkar hi ga tha ba ngimla ban penlong gi school gi ba rit kampas ngne po sor ngaban wat gi jaka gi ba he shnong gendong kiba kam he kiba kena gila ban yo ban nilai kai bat kila nilai di kumta tete hoi lese him lang salang lese kijing sniu kiba bunjai lengi perkhat hagal yang kiba kata ya ki kon samla leni kena school hoi menta ki kena school ki mi na yeng bat kilai school andai ngim tip lese ki ai kijing sniu bakila ban ngop ha lenti lese andala y school but habagli phai shlaying shalasam ngimtip kile ayu halanti singking kat bagim pat poying kiding snir babunjat kiba ap ha surak halanti singking te kamtam lada ngila ban penlong bat snai gini ging school sha nonggendong kelong sisa gaba sngotunat ha gaba ki khon jongi bat ki khon jong balang bat ki khna school hi kin yo ban refresh lane ban pen thanda bat ngat ya gejebing bat ya gejimut berkat jongki daga ba ki shong bat ki pule ha ki to ki school ki badon kamsha nong tendong hoi nakwa bigma visin biang kum ka school ha its hoi menshwa gadon hasor ha juai andre hadin ba gini ki missionary ki iba ban snai gini school ha juai hasor kamlong ga ba kumta kila ra noi ka sha its shakletershi batkan long paji naga sor kumta ngi ba galong sisa ka bi tanat bat ka so tanat bindon hak to jaka bat yu i ka mariang jing thaw bi jong blei kilong sisa ki ba khoi pat ka bi tanat bat kin yo sibun gi jimentoy bat kamtam ledengi don hi school senong gendong kumbang ong meni ba ga jing dei jong i bat u blei sisa kalong ba khoi bat suba bat ka ba sngot tanat hagal kebekerja mensim, terai tang ketai bang laban, ai kejing patai sepang kejing jaga polis yang kendang. kublai shibun pastor at ngatrai pila banyak kamat kaba day ngi isisha ba school dan kam ba ngi ba kabala services pun ki school jong ki don kampaji na kinong ba lado na Amerika ba chini shari India jongi kumno parchpang ke jaka sumar namar ba kalen wai ka penslur ba ki jaka sumar ki de bandan kampaji na kinong ba Hanya terai nangi
berkat hagata galiang wat ka jaka jing sumaru kala bandong hagaju kedur hagaba ki nongpang bat ki nongtre bat ki kamsuk ban approach namar subu menta senong kendong bun ki nong kendong menta ki hapan wan sesor kaban po sesor ki badon hapadang ki jingpang gebajur let's say gila ban yap no steng lenti andai bangi pai bat sya senong kendong menta amdan jing sumare itu atrai ka nong itu pa jong blai kelai i syai kata haba senong kendong amdan ni jaga sumar andai dengi don pat kijing sumar ke ba senong kendong let's say kan long kijing rap ke ba bha naga benta gi nong kendong kamta mi gi baduk ki ba rangli ki ba don pisa ban poi ban wat ki dawai ki sin sin sor ban ngi sor ke long ke ba rem wat ki dawai ki sin ke bai kali bat kijing ai ki ba bon ki mila ban i bat kamta mi kijing long ba kenja man sim ngi ba kijing don jong ki school kijing don jong ki jaga sumar sha nong kendong sha ke long ke ba naga benta ki nong kendong bat kede galong kejing rap nam ta ginong gendong bat tadang ila sisya bante kumi jaka sumar senong gendong kalong kejing kerku naga benta ki prabagai kalong kejing kerku naga benta gitu ginong senong itu jaka Aku boleh shibun pasar bat angat try lah dengan keren ya kaji syahi hasor tangga jing sawa jing kali ng igo gitu sekolah terus ketrian lang kra nata school Brookside jingi kejing sawa nata ki hospital ki badan harut surup kum ke civil nasret ngatrai kidong pangru jaka bakinyo patkia tang nagi kejing sawa hamtam kum sya Kolkata ngina ong hakaba katadam jing kali jing karkhana gajur ngatrai jaka sumarsha nong kanyarap shibun ni kubli shibun ka klan ruang dia bahaba gile sha nong kendong ngiran kam ban tre ka kamrep ka hatu ka mut bangin haban ya long nong rap lut barofat ba Livingston ni kumno kan long pang ki wei pat ki jajing tre ka e pat ki jajing tre bangin abande atau ka tang ka kamrep ni ki e try Lejbu nam ta do ke jingkeli ba nangis scam la dap cuba menta dai pastor film re hai ka kam web ka dai ka ba ngeu tanat nga he ngasan hagasnong sarangkam ba yang ala hikai na do dang red kuno ban rem bat ka dai ka we na ka ba ngasang tanat ba kidon shibun ru ki jakam ki bangi jule kat bangi he ngisan kumukna ka shakri ke jong blai house nam khat khandai spa ha ka por ba ka ya kani ke ching tha ban sa ha ki jaka balong nong kendong bat ka ong ru ba phila ban te ya ki school phila ban te ya ki jaka panikan bat ka ya kini ki benta bat ya ki jing mot kumno bangi la ban le hanong kendong kai ka banga laban ong pidwai kai ka sap ka ba blai ai phi kumno ba phila ban le kum kinu ki kam ba phila ban tre blai hi on sap ple kat kum ka chin la ka chong phi Solomon ruang kat ba ka ti ka chong phi ka la ban le tu le phi na du ka man siam ta kata de ke jing ai jing mo changa wala ka rap ka de ka bangila ban le ki don bat ki wei ru ba phi phila ban le kat kum ka sap ka phi dan ba ka jing klang do do ke chong aku boleh shibun ya kede benta ka ba phi laban pai kumbalang menta dai ala dangi don ke jaka rap senong kendong kalong ke jing ku shisha na bar ba ye menta bun ki ur ba ki jur bala bun bala ai ki dawai de la dangi don ke jaka la jong ni kamla da se ki jur jungi na ka jing ai dawai but let's say kemo ong ki jur la jong haga jing lu jing sep lu la khamduna shibun te ngai ba kidon shibun ki jing metoy ka okay mene ngila ban le am ta ka rap karyang ki wi kam lu bangila ban prisha no kandong ban lo ka jing ku no ba kat kum ka statistik jong ka UN ha ka website www.un.org long ba ngidon ko ba 100% ki briu ki basa ha ki nong ba ha keleng jong ka pertai
Dengan isya bagi labun bagi beliau begitu senang ba mereka berkomit nanti bagi yok kam. Andai dan pergi kun joki kim yok balik sekolah kinang pat na surok na lenti na singkin kinang pun bani kam sniu bat sisya ngatrai iladan kam ru ban perkhat nanta kinong kendong bat dese ban kring nomor ba kumbalo ka jisyahi bun ki beriu hanong hasor ki kuat ban let sya dong kendong bat ki julet kai ngi shi ku ma ki beriu na asam ki juan si shlong barwan jiko kai ki cakap pengan nama boleh kilat hat ya jing im sor bat don ki kun teng kim tiep tang ya kijat juhur nomor bakim jui bagi jusak baca sasol te akwa ben kli ai pastor lamare nomor gidon sibun kibriu ki advantage ni ki kristan ki ba im ki basa hanong kendong hatong ni khot ki kata gajing im nong kendong hatong nyo ki kum kita ki jing im hanong kendong Hai kini ka jingkli sya gelong ke ba. Namar ba kumungin ya penyepet. Hapdang ginong kendong mat ginong sar. Let's say ngala ban nong ta kumi ga snong iga snong sorong kam. Hatungin ong ga nong kendong ne ga nong sor ne. Lani kumi ga snong saktain jongi menta ga sangpung ga snong bala he. Ngong iga ga nong kendong ne gi nong sor ne. Snong kumta geng tenga tharai let's say be day bat kaliang jong ka jing pensitam beng naga benta gisri khadu aga kri jong blai kalong bengin yami bat ngini lek na shagi nong gendong tenga scam ba way lo sngaw thu hi shanu bat shabakum gano gajaka ke bengin lek bat ke bengin ya song senang kenang bangin like lagi gijing sha le ben bat gijing pensitam dah ke bai de hibat kene ga jing pensitam ben ngatharai ke song haki senang gi senang don gi senang gi ba strict don gi senang gi ba sitniam mo don gi senang gi ba ritru hande ga liang jong ga jingai pat kilong gi ba khlain bat kumta te ngathra hin por ngim la banong ba kini gi advantage lane gini gi prabang jongi gi ba song hagi nong kendong ngila ban khod ki ba yam nong kendong ka kumba ong jisu ngan puli phi naga bible Matthias shipogol nong ka de khod ka ba ar pulai hane jisu ong hande ya ba ki ya be ben ya phi haga we ga shnong toyo pet shagaway pat hoy natagadaw ngimla banong ba kani ga shnong gade ganong gandong gani ga shnong gade ba kanong sor ande ha ba perkhat spang gajing pusistam ben ngatharai ba wal tingi don haki nong gandong batang sieng arieng ru lada kitu higi breu kishun yepi ngatharai ngi haban pet hin tu jaka nimde ban sakut tu jaka ande don pat gi shnong gi bom kuslai na benta ki balang Sevendale ni ki balang Presbyterian dan gino gijaj balang andre gitu gijaka pat ki kam kimda kam strik gitu kata ngathrai ngila banya song sa hangtu andre da wan ni kita ko por ka bangi haban ya phetno ngathrai kumba ong jisu ngi haban ya phetno hi te ngathrai ka jinglong nong gendong hi hangne galong ba ngin leksa sigi jaka ba kam paji ki kam ki jaka ki ba bun ki breu bat ki jaka kham ngia begini kia da kum kita ki jaka bat kham tam ha ka bangila ban shong marwe halor ulum lene ha ka jaka ba pengat ha ka bangila ban puson ha bangila ban liu jumut bat ublei kum ki jaka ki ba itenan bat ki ba sengatna Aku shibon pastor papi pensai ba ka bangila ba sutu na ka ba piasam kalau ba nakadon arbenta ka jing fetch nong kendong ka way kalong ya menta shipor nakadaw jo jing snew hakal air ka jing long jing man jo ka let's say ka imlang salang ba kiwe ni haban fetch nong kendong omde ban head season don ndrei hak jo ka por ngidan ka kampat banyak lap ka gospel re ka sekoi pat ka jing fet ka ba ong ba andla penmi ya ka an jo ka jing fetch tamben
bala dengan dan kum hak senong kendong badan tang sanjing ru la dami ka an mi habat pet nang ta di ngasreng se poi biang sekata ka benta lagi ni ka pol ngaku apa kli pastor Amri hatu kalong ka badan kam shisha ba ka jing em hanong kendong kan ya rap ban penmi ya ka jinglong ba ha nomor kata ka ka de ka ba ngai kan ba ka jing em hanong kendong kan wanra ka jing em ba kamjan si ublay hatu gitu ki bamlej pat senong kendong kum no kindu no ya kata ka jing im ba ka jam sim bantai ban im ba ha Kembali Shibun ya kijing kali pastor. Hoi kilong yelong sementa ki persang ban kiu syasor kalak kaya ki namar ki kime ki pa ki sngot ba kadon ka kam ka bakham ha kadon ka jimpuli ka bakham ha ki jan ki hospital ban lay ban lay ha ki por badon kam bat ki dan kadon ka jingim ka bakham ha Henry ya ki khon pat lain no ki kime ki pa ki khon pat abe kren ya ki khon kim don ai man le hasor lain no tang ya ka jimpule hadin ka jimpule ki ya kendu ya ka jimpenshoy markmat hasor kimyo ya ka madan ban le kai hasor kimyo ya kita ki ya ki jaka ban pit kai ki mariang ki ba itnat kumtam la rasa hasor kadon ka jingduna kadon ka lat ka ba kadon ka jingkhang lat yaki ban san ha ka jinglong ka babaham andre la yalam pat iki khon sham nong kendong ban yalam yaki nasor ba ban penmi yaki nasor ba ki jumuj berkat bat ka jinglong jongki bat ka jinges no biang jongki ka jinges no biang ka jongki bat ka mariang kan yarap yaki bantai ya ka jinglong ka jongki ikan mau ya ka jing ka jingong ka bapawnam da ka bangi pet kmi ya ka jinglong jong yu an pen kala hasor ya ka ingin pet satang ki building bat ki huri hura ki jinglong ka basniu hanrei la lampat shano kendong ngila bani i ya ka jing thau ki jing ublai ki sentiu ke ba itnat ki ding ke ba itnat bat ki ke ba itnat bat habangi pet syakine kan penwan ka jumuj berkat ha ka jinglong ha ka jumuj jengi ba don unong thau ya kini ki aka bat ulong ba janai kumta kalong ka basuk ya ki kme ki pa ban pen bha ya ka jinglong ha nong kendong ban ya ka ba hasor kanamot ba ubriu hanang hasor umyo ya ka jinglong ka ba hanrei kalong ka pasuk ya ki kme ki pa rikwa ban tei ya ka jinglong ka ba hanong kendong kalong ka basuk ban tei ya ka jinglong ba ban ya ka jaka hasor kublai shibun ana kamda gitu ki basa ha ki nomba kare kamde ka jing penduk jingkremen ya phi ba phinomla bat penhe patsan ki pon jaki hakamon joblai malong ki baru blai dan ba jam sen andre kamba ka mat hi kalong ba ka kham shitom namar ba ki bun ki jing penbernia ka ba shenong kendong par ki kham duna kublai shibun ye kane ka mat ba piban bat ngai skem ba ni de banang na ka jing siam jong kalong ying jong ulot ublay hagisha lamaham ulot banom lecha sodom hendre mar yo i badan kaspa yo i ka jing sup bakin jado ulej ne ka bakhadu uladu no e kalong ying long sam jo wat hadin bo blay tu penjuat long ba shim tre shisha ban mi na sodom ngatrai ka ni ka de ka por ba ublay khot ku ba khot yo ulot khot ya khiru ban mi na kinong ba te hegre ka por ngakwa ban kili ya Livingston Carpran ni slow thu ni lai crunch phang jing mtoy jo jing em ha nong kendong ti balai kalong ka ba don kambat ka ba kerki ba ngin but ya kata ka jing betha bat balai ba kibriu ki wanra ka jing ade bat ka an robibar bun sen hi ha ong sa shnong kendong bun sen ki krano o ba kan mi kata ka an jo mra cloud mar kata ka daw ni ha ban ya pet no kidon bar ki para kristan jingi ki ba ong mangide ban pet no shi cloud mar ba ka lami ka an let's say jong blood cloud ti nga kwa ba pin pensai lo ke benta Biasa kene ka kham chiliu kendian reng idon pat ya ka jing ya ka principle ka bangila banong na ka bible
Uji Yesus ya tua lepa ya ki senran au Matias kelanang ba kusau ba uang Syapang ya tua lepa Syapang kecing pencat ya ke Jerusalem baru uang ya ki balada pio I ba kini ke baro kawan tu pen pet shakilon ba ngiyo I ba ki kat kum ka history ba ki tu ki ba pet ki ba nge ya ka cing ya tua lepa ke jong Yesus di lagi rai shibon na kita ibomnya kisah penjam ka don kacing ya dairu ka ba dai bat kacing shakri ble na kwa ban ple kane kacing tho jong ka shakri ki jong ble kong kumne ka kot country living ka asla ba arpo ba poe kong lada apo kacing pinja ka jong ble lada ngiyo ya ki jaka shapa na ki jaka sir ble un saya lam yengi ngayo I ya kane kacing don kam ban pen kre ya kapor ka ba chencha ka dei kapor ka ba ngi pen kre nam ta kacing chencha nama andang I don ha ki jaka nong tendong ngin yo ya kapor ka ba ngin pen kre ya la de hoi la dang I don hasol la dang I don hanong kendong ya ka ba ka bible kala itu kan wan gibri kucing ble ngin haban mat henry kadon pat ka kacing mentoy ka ba kam ha ladang idon lupa ha kacaka ka ba jengai nasor kumbangi lai mene banya ka ba susakut asor Kublai Shibon ya kita kerja percaya berpelawan ra ya kamat na ke gospel Matius kelang ke ba arkusau dekat ke ba kat sama country kuat ban pai si pastor Amri ke gajing semua tu jo pi ba hatu pila ban pensai syusyu hala kan kamat Aku boleh sibun pastor. Ang ini pula gini kita kan ki ong kum nem Matias kalau nak berpasau kerja bahasan kan reu bakanya. Namar kata anda pio I ya kata kejing ijli ba penduk balo ong Syapang jong kada Daniel unai thola pam ba kada yeng haga cakap bakoi jar uba pule unda sngap anda kumta kita kiba haka Judea kina pet no syaki kina pet yap no syakilom jar uba halor ka yeng what I want here ban shim ai ro na ka yeng jong kini ki kentien u Jesu haba Ukraine kini kentien u don ya ar pli ki jumut u ai ya ka jing maham ya ki briu ya ki senran jong u ha ka to por but u ai ro kanega jing maham ro kalong na ka benta jongi ba u blai ha ka to por da ka jing start jong u usngoto ba kan sawan ka jing penjot ya ka Jerusalem ikumta u ai ya ka ne ka jing thu lapang ya ba ki khon u blai ken light na ka ne ka jing pensitam ba an ki ya kata ka jing thu lapa ba kalas dang ban urlong baki sipai room kelas dang man care tawiar ya hima kide ban mino kimde ban pentut syu ban isa hapo kane ga nong pa krang ban light in but kalau ngapa sengot na nak history ya sngau ba mdon weru Kristan basya penyap ha ka to ka jing penjot ya ka Jerusalem namar baki sngap ya kane ka ketien ke jong ublai bat ki le ya kane ki bat ki bot ya kane ki jing hikai ke jong Jesu bat ki light in no na ka jing penjot kalau kumju hero kani ke jing tho lopa kalau na ka jongi hagi singi ka hado kan sapoi ka por bakan don ka jing persyang ban penyasno lang ka bor sinsyar pertai ka bor jong ka balang ban yele persya ya ka hukum jong ublai ban habi ngau ya kala air bakala sedang ide ban mino na kini ki jaka sor balait syakilum kumba ublai ula hukum ya ki senran jong u shwa bakin penjat ya ka Jerusalem kenapa ingin light na kini ki jing sya penjat kata ka dei ka jing mut jong ka nika kentien Kublai Shibon ya try nam ta jongi ki Kristan ki ba ni ki ba menta ngidan kam ban pe ki da kisien ngatang lai kan hakini kita yo ki bladap no kumnu umrat klau unmi bat unwan bat kumnu un trekam bat ngat kani kadisha ka por bangin long ki ba pe adkar ban up ban sharai ban duai ban itu markan sami ka an jumra klau ban penbor ya ki briu bakin mani ya kadak jo bat lesing sekren hakini ki singi ban wan ke kadak jumra klau tinga kuat ban poisha kani ka benta ka ba
let's say adalah mi kene ka an ban pen shitom ben namar nga try ombar o kibri ki ban petlut na nong kondong te pastor lamre kanjia ayu ye kibrio ki ba sakut hakisor hakata kapor jo kajing janjar Hai kublai sibun na benta ini kijing keli. Alsha galong kebaik keban jubab. Namar ba ngimtip sisa ke keban jia ini kibiru ke sakut agisor. Henry kendiat ngakwa ban batai hang ni. Lese nangkong ngi habban tip balai gini ki perabangil lese gini kibiru dia sakut ha sor ke pojong kijing jenjar. Thì nâng công ngà thay ngàn ông bà hỏi kinh don sibun kiba riuspa lene kiba hespa lesi kiba bunut ban i ke spa ke pheu ke jong ki jingte gi yang gi sam paki dulan gi jong ki lesi sisin berkhat ngila ban berkhat kum hagi po jong lot kum phila ong mene ba lesi ki don sibun gibriu kiba bunno di kespa ke pheu ke jongki bad ke jingdon jing em ke jongki ha sor le sin ta kedau kimla ban mi bat lenno sha ki jaka nong kendong andre ka sikri ke jong ble ke ong ba kin satlor no gini ke jingte gini gi yeng sim gi pakidulan ke jongi ha gawe ke sing ke satlor no ble sa thang bat kim sa du kin sa dam no bat kim long e namar ba ble sa thang no ya gini ke perthei kumbau thangika sodombat komara but ka sikri ki jong ublei ka ong ba kitu ki barius pa kidi bandi no yagi jaka buta gi yang gisam gi jong ki but hagi jaka ban im sungo ba ban im puhu pa hai kidi ban sna no gi yang mani saginong gendong bad ya sam ki spa ka phu gi jong ki sha ki baduk but let's say don rukat tu kan ni bumkwa pan mi nasor namar ba kadon gajing mentoy hi shimet but let's say kadon ru gajing bamyade kebajan bat uji sukris bat kimda khengkor than ye kata ka jing ide gajong ki bat uji sukris bat ki kham khengkor yak spa ka pheu gajong ki palat ban ya uji sukris te hendrei ka ilan jiwaj hi kong ba ngide ban di gini jaka puta jongi bat bangin late no so but let's say kidon ru kiba omla ban late sha kinong gendong namar ba kilong gibaduk kimdon pisa ban thit gi jaka puta namar ba snong gendong bat sha ki lum ki wa menta ki kador jong kar kaladam te let's say ta kala ban long gawe na gidaw ba kimla ban late sha kinong gendong but let's say gawe lo la ban long ba kiba don na pleng gijing pang bat ki tam kimla ban phet hi kan san balik kan san sha kinong gendong andre hoi kit gi jong ble ka ong ba ambaro gi bala ban mi na sor but hagaba kud hi kumno ngi haban le kalong ba ngi hap hi ban pediang ban ngi hap hi ban kongu ya gajing ptha jong sarkar subu mental da gade ladaga sarkar ka ong ba ngimde shu ban mani hagasni sajai nani ka sizbatan ni haban kongu wat mentar bawan gane ka lockdown ha ngimnot shu ban pli ki yang mane gi jongi ba wat menta bun ki yang mane gi jongi wat ka skipen kre bergi hat majai ru impala ban pli damar badang don gane gi jingting gi jingsi ri sarkar tile se andola poi kita kapor jong gi jing tenja bun na pedang jongi gi ba syong gi ba sa hasar ni hap hi ban syong halagi yang gi sam gi jongi inamla ban lech gi jing ya seng gi jongi inamla ban pli gi yang mane gi jongi bat kin bon gi jing tha na ga sarkar bat gi wei pat ki balang gi ba kersan ni sarkar subu gi dan gi balang gi ba ya per gi ba kersan ni sarkar bangim dei ban lech jing seng ha ga skizbaton ban gi haban lech gi seng tang ga si sonde tenga tharai bang ni haban kongu ya ga ga an sensar khadar jong sarkar namar bangim long hi ban le persya nagata ga daw ka Syakri jong ble ga ong ba kat bala ngi de ban mi hi ban lej hi sha ginong gendong
namar ba mentang i besenong gendong na du gepor lockdown lese la lai sau banai menshua kila ya pli ging meni gi jong ki namar ba hanong gendong hi baga an bat ki kanon jong ko sarkar gi kam jinsur umde kum hasar tenta kedaw matrai kadbala angi haban lehi sata andre wal kata ru imde bandu jingkerman kekin ka ilan juwai ka syakri jong blay ka ang ba ngilang de hi bandon di school na ka banta gitu kiba amla ban lech nang kendong wat ki restoran ru ngila ban shna ngila ban bu namar ba gon gi briu gi jong blay bat ki kon gi jong ngi gila ban ni penon kam bat kumta terter Boleh Shibun pasal kalau wanra belajar Shibun balik kita kibriu kiba sakut hasor kawe lese kedai kadau kumbalong ulot benut ikaspak kapau dan apa joki kiba bom don lat ban mi nan nong ba ladangi haban pek kidon kinong ba kiba he ka kalong basitom yaki ban pet shisha ban wat yaki jakan nong gendong i haban lesh ki wepat ki kerjelang ila benong ban siam ki jaka ke badan tangki cloud te sakawe ru ngisno thu ba kidon par ki baji i bandon hanong kendong omdei namar ba kaspa kapau bani bomdon lat inde ki jit namar ba kidang don ki briu ki barang sakut bar ki kwa banang yalap ke gospel ya anda ba lapoi kata kapor ki ma shu shisha ban mi inde ke jingkular ke jong blai ke bangila ban siam ru na ke sit he jong pol seki hebrew khat welenong haba pikiran sepang haba punya page yang Hebrew juga jingat ke Bible kidon Hebrew ki ba wala kidon ha nongba anda jia kata ka po juga jing pistom ben kumba ka Shakri Joblay ke Ellen White ke kren ha kene ka kot ke jingele ka ba crowd ka sa ka barus pala kuwe ba ka white lam jong ka sarkar kanam la ban kata yaki henredon pat ki ba ka white lam kan lap yaki kitu ki ba de ban yap kum ki martyr ande ublay usumar ki te kullu shibun ya gani ga jipun shai ga bapi lawaza yang isnu thu ba na mar ba kidan ki bri ki pasakut dan pat ki bri ki bakwa banjit menyalap ya ka kubor juga jipun em shai ki ki farlock tinga kwa ban phai sha ka we pat ga jingkeli hak di kapor kwa ban klia i ba Livingston Karpan kumnu shipam ka jing perta ba jam hakisor hagani kapor ba jinjar ka bakhadu hatu ka danglong ke basuk atau kidang don ki brio shisha atau ki bun ki brangban menyelap ban perta to kublai kombal jisu on ka gospel cuma ka gospel babam juga menyelap cakap pertai bang lo kowe tang bekerja dia ban angin scam ba kan tup lo dru wan ya ki sorba dan ki sorbe di badan aklan sobang cokap pertai kat kong ka statistik ka bang apet mena menta ki don kumbasan kusau persen ki brio ki badan hakinong ba bat kum ka balang ke jong blengi ong ba ni haban ya lab ni haban ya thu ya ki ya ka kubor ka bangi ni don ka long ka ba don kam ye bangin ya lab ya ki bat hoy ngangen baru lay dang don ya ki brio haki ba bun teli ki nong ba ki ba shakri ya u katum ka ching ko jong ki ngai scam udon ya ki kena ya ki samla ya ki lang ba di temen ba penan kam yang i badi gitu ki ba snap ya ching khat ke jong bangin poi shakum kita ki brio ban pendap ya gospel ni habru ban tre haki jagasor ba ban job yakini ki babun ki mensian ki bangin 4 poin menta try ka kalong ka bashay bakinang don hi kibrio ki ban sakut sa sor namar bang yo i baki idan ki martir ko malakran haki kitab jing pen pau bakim la shu ban thit ban di badan pe joki ki ba sha penyap no ha ka bor ju umra klau tingi su thu hi ba ambaro ki ba la sha ban yo ban phet no na nong ba ti namar ba kadang ka kam ban tray ko ba ong mane I pastor lakran ba ngi haban pli ki restaurant bang nong ka chaka ban mani blay namar ba bun ki brio
kia be chi jing subha bat ngi ha banyalap kum ni jaka ha baki bru ki don bat ki don kam shisha yu blay te ngakwa ban kli su ko ge jing kli ha ni kapor nilai keren mane pasal lamare yong ba ni ha ban phet hina ge shno nomar ba kinang inang don hi ada ki be phi na ge shno ni ha ban ni ko per shno te an raja kata kapor jong ge jing janjar ngakwa ban kli pasal amri hadu kat nu tra ge jing jingai nomar ladar ngi keren benta ha ka start sayan kin la be hi yangi hangno bangi don te kat nu tra ge jing jingai no no ba ni ha ban ya phet Boleh sibun ka jingkeli kalau ka bae menjawab Andre ka jingkeng halor hadu kat no ka jingjingai nasor sigi jaka no kendong kamdai ha kanong rim jong ka kilometer dane kamer Andre ka syong ha kanong rim jong ka jinglai loy hadu kat no pila ban pet ban yo ya ka jinglai loy hadu kat no pila ban leit sigi no kendong ki ba ka jumut berkat jong pi kala ban yo mat ya ka jipengat jong ka air bat ki jaka ki bangila ban don ya ki per ban tung ban tep ya ki jhor ki jhab khamtam ya kalat ban ban yalat ban yaro ya ka kerteng try ujongi de haki kilometer 100 ka nongrim kadai haka jinglai loy ban yaro ban le ya ki kam jong ka jingim ya kam tung kam tep bat kumjor ki jhor ki jhab ya kam rep jongi kublai so sing la bastu thu ya gani ka jaka kendong hi hakaba khado ka de jaka ka bangi nang la hi ban yo ka jing la loi te ha ka jaka ka bangi nang la hi ban tray bat amdan gano ka jing kunwit jing pentut te kadon chu ka jing kli la se ka badan kam ma kwa ban kli ha gani ka por ya i pasta lamare namadan ki brimenta ha bagi asnoi gani jika ban mi no na ba ban le shno kendong dan pre joki barang dan pre jing atatit bat dan pre joki kip la kala dai ne em ke jing lam ju play ti kumnu kila ban tip ba kala dai ke jing lam ju play ba kin hapan le kumta Ngatarai habai dei bat kenega jingkeli let's say kebenang kong ngala ban ong ba apa tin ke jong ublei hi kala ong bahoy kita kanum Islam syu gila ban pai sya ka jing im ke jong Jesus Christ kumno ublei ulayalam bat kumno ublei u penan kam lengba ki sakri ke jong u ban ai ke jing maham ha kapor bayo Jesus Christ lakha habat lahem ban lain ne ke jing sya penyap na usim Herod te kumta yo Jesus Christ bat digi kimi kipa ke jong u maham bagi dei ban mi no kenang begin lain no na kita ke jing penyap bat le se gila ban kenmau ru kwe ke jing jia sepang kadak ages ma ki arta badum let's say kitu ko por ba ki priu ke jong uble ki sya per sitambeng bat kila leno bat kila mi bat kila le shigino ki jaka pergi poi bat bekilap tingi ba uble sya u don kat bat ki tenga tharai ba ke tin jong uble hi ka ong ba ngide ban mi tingi de ban mi hi namar ba kapor kam don syu bat nga kwa ban pule khendiat de tu ga jingtha ke jong ga ilan jiwait ka bong ba tungni mi na menta namar bu Jesus Christ ula jan haching khang de na gane ka daw nga ong ha gi breu jongi wadam perkhat baga long ka jingdu ai haba phi mi na ginong ba bat shong sagisnong nong kendang hangne ka ap ka jing ka khu lada ki pe ya ka jing itanat jong ka mariang ka kamu nong tha nong prolong da pule da ka jing pule ya ki kam gi kiti gi jong u te gumta nga tharai ba kumbalong sikri jong bleng ide ban mi no hi nga tharai ide ban ya mi no hi ide ban tuntut namar ke lade ke sngi ke ba khadu lagi kin ma ulat ru bagi angel gi jong bleng le khat ulat badlai ke jing ma ha ma u bangi de ban mi no hi na kata ke jaka syong suk jongi bat bangin im sa kita ke jaka ke balap tha yangi dadang ipun Islam kita kemut ngin sya penyap no lani ngin sya le ben no bat kumta terter
Oh, kuble shibun. Nam ta kita kibaran jimut parlok prabengai lar pisngo ba pilala shisha ban kendo ban mino ngatrai dan kam sha ban duai no blay bang tip ba kadi jilam ju blay. But hagani kapor aku abang kli ya i ba la bingsan karpran. Dan gibriu ki balap pat mentaru ki bala mino ban le sta shanong kandong. Andre tangga tu kat ni kia berwan pai nak syaswan nama kisno ba kam longkam kata kajing lek sa ni kisno kandong de kumnu ngila ban lait na kani atau pidan e ba la banyarap Di jingkeli bas notenan ngai le disimet ngala he alasan habaro nong kendong ba nong so but kada du mentang pat syam ya kata jingge Henry la dadon apa yang ki perlu perjual kiba pej kene kiba pi syam ya kata jingge kaba nongkong kaba ngakwa ban kaba ngala ban pi hiduai pana ublay ya ka jingstan nama hakanu kapor kaba biang kaba kwai pi ba pen mi no na nasor lecha shaka jaka nong kendong namar ba ublay un penyai kakum ka jingdon kam ke jongpi kakum ka dolod ke jongpi kata ka ka banga ngala banong kakum ka jingye syam ke jongpi saya lam ya ngidan ya ke jing kula langba ka tin jong blay hasam lang balai kabalai par dekat bakrawang ngan saya lam ngan sabtha pi hakadanti ka pi de banjai ya ka menta ngampat la banong sibun blay duai na benda ke jing lam ke jong blay ngatrai ni haban yai duai but let's say ni haban panji rap ru nakikat tu kat ni kumnu bangila ban let's say ban im hano kandong nama teng padang isu le kan dadon ka plan ka babiang ya ka bakadu hi let's say kan shitom ke shwa bangin le ban le kata ada ka jikot jublay ya pi ka long ban mino wat nduk menta ban rap ban riang ka jo ko ba kila ban ai ka jing shiri hasor kila ban le kata sendai ngasai ka ban duai ti khadu ka jingli ka ba kan kali ha ni ka por ya i pas amri nginya kren na ka ba syai hatu barok na ki advantage ki de ban le ya ka ni ka jing batha ha ka ba khadu Kasyakri ke jong ublay kayo kayo ya ka jumpa na ublay bana kapor kapor ublay hukum bahagi singi bakado ki kun jong ki haban mi no na ki jaka sor ban lech ki jaka kendong ban yo ya ka jing lai loy ban chakri ya ublay handre pat ngila dab ya kran ya ka benta mentan ndong ne kran piang sechisien kirang don ki mensim ki bampat yo sngau ya ka gospel wat hasoro hadu ka kalimat ka hadu laban long kumunong tu halor keding pna ki badan kam ban yo sngau ya ka kubor ha ka kenta ka hadu ngide ban don ya ki breu kum Stefan ban yaine kat ba ki waipat ki lait che jaka kendong andre Stefan u yaine ban ya lap ka kubor ba hadu ki basngur ka jinglong ublay unjit ya kum kine ban yaine ha sor andre ki babon hi ki prabangai ki khun ki jong ublay ki de ban mi no na ki chaka sor andre tang ki bala jet jong ublay ula bu hi ka jing khot ha ro nut bakin yaine ya kum kini ublay ula pangkre hi bakin yap kum bayap Stefan ki ben yap kum bayap Jacob ha kaban sumar ya ka balang ha Jerusalem ka jaka sor ka jaka nongba takum juro ha ki sing khado ki babon kinyami dari kimla banemi ngi duai ba ublay un pha yo angel kum ba pha ha ulot bantan yangi khnang bingela banemi handrei dang don hi ki breu ki bantrei nak benta ka gospel ha ka kenta ka khaddo ko shibun ya ga jinga sam de baro ki panelist ngai ni la yo ga jingai bat se kamat la da phi la du na ga jingkren ko bo blay khat yang ngi bangin mi no na nongba ban lech sa sha nong kandong
ban rap ban riang kenang mengilat ni jing sniu nginyo ke jingkot jingkhia ban ngila ban don lagi jong bihur gi jep re ka ju ka por ngim de ban det pakadon ka kam hanong ba ublei upha yangi kumba upha ya Moses ban le Egypt kumba upha yu Jonah ban ngim de ban kentat ke ke jingkot ho oi kidon ki ban head not chisendon man sa hanong kandong andala boy pat saka wipat ka benta akaban pemi ka anjung brak tau hang tangi hab barok ban ya pet kenang mengilat na kawat lamjong ubrak tau jadi don pat kitu kiba ublei la tmu ki bakin kin hab banne hanong ba lada ublei umon ban ya da ki unya da jadi lada usha ki bakin ya kum ki marter kanong ka burom ru na kabda ublei yengangi scam ki perlok ki barang don gaji perkat ki perabngai ki badan gaji perkat lada kala de pi ban kre ban lu mantan ya kaying kesan pi ban net no isanong kandong pila ban kajing duai ublei nyara pi te kubel shibun kan kerpa dia pas pila mare ban yalami kajing duai keduai Tungin duai. Kumne ya ublei kupa jing bab neng. Kublei shibun atrai na kapenta kene kapor kabengila yo akene kapor. Oi shisha ke syakri ke jong me ke pen kenmau yangi. Ba ke jing wan ke jong me ke lajan ha jing tang. Bat kumta ngim de shu ban pentut. Ya kene ke jing le. Ha ke bangila ban mi no na kene kesor. Kesor ke ba usoitan. Ula bun kam shisha. Hagi ni gibriu. Ki badan hagi ni ke jaka. Ki ba kapnya. Ha ke ba ke jing sneu ke jele. Ha ke ba ke pop shisha. Kala jele. Ban ata ke daw. Ban yadai ladi. Bat ban yo ke jing penim. Bat ke jing suk. Bat ke jing kemen. Ngidon kam ban mi no eladi. Syakita ki jaka ke pamela pan krek. Na ke benta jongi. Kumta trai don rengkat bat ngi. Wei pi wei biot sengau wini kubo. Kenang bangila ban perkat. La kumno an le. Da ke jing duai bat ke jing ai. Puj ai bor ke jong me. Bagi para bangai. Bat ki biot sengau wini kubor. Kila ban le. Bat ban but. Ya kata ke jing pthak. Jong ke syakri ke jong me. Andre trai tu don rengkat. Bat ngi kinong yalam. Bat kam tam matrai. Na ke benta. Baba Sylvester bat di Bafla. Kiba organize ya kene ke meeting kenang ba kinang ya buj ya bor ke ban kersan ya ka jingla bi gospel ke jong me na ko wi ke po so pat bat kan long ke jingwan ke jong me ke lajan ha jing kan bat ku tangi baro ki bla pediang ni me begin ya le sta hima bla pen kre na ke banta jongi to ba bi pop rengkang jongi na mai kini ke pan ke Jesus Christ manta bat hakarta amen. kubel shibun ya baro kina shimenta barkum je ke perlok pila ban dan ke jigeno ke jigili pila ban pho to ka comment box ke YouTube channel ke ba pila ya but na kawai katayo shi kawai pat bar ngi se sempat kawai pat katayo